Ka Central Executive Committee jong ka Voice of the People Party VPP kala shimya karai ban pensyong do ba Winston Tony Lingdo u MDC na Nongthymmai ha ka Shuki Chief Executive Member ha Khasi Hills Autonomous District Council KHADC. Kadi ka rai kala wan ha ka jingalang jong ka party ha ka no phai sngi jong ka arpusan tarik unai luar araja arpusan shi sngi Hadien bo ba Shemborlang renja u MDC na langkardam lajkro ula Iehnoh ia ka kam CEM ha ka nong rem ba dan ha ka mat ka bakoj bakhya. Uba Winston uderu executive member ubri kmi ya katana triat joka council ha ka executive committee ka balam khmat do ba Shemborlang renja kubu chief executive member ha kini ki hinyo banai bala dab ha ka jingalang nalor ki MDC ka VPP sha KHADC kilaya don lang ru da ki nongkit kam ba khmat joka party bakan top yo ba Arden Miller basayo moj u president uderu MLA na Nongkram u Dr Ricky AJ Singkon u general secretary but MP Lok Sabha na Shillong parliamentary constituency uba Bright Starwell Marbanyang MLA na Maulai lembat kiwe pat kumbalong menta ka KHADC kandang up ya ka rai jo ulat ka jala lanu un penlong ya ka dorbar kerpang na ka benta ka election CEM uba andala dap banjit un sa thau biang pat ya ka executive committee ka ba un lam khmat Hadien pej bahagi ki sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya